Mba ka Drug Reduction Elimination and Action Mission DREAM lapelong ni ke program aji hikai nam taki kentai hamau kasyang mentakasngi ka alpu henru tarik luber ajar abusan. Lapelong ni kani kejing aji hikai remba kejing telang bat ka MSSDS Don Bosco Technical School North East Institute of Professional Studies BIDS bat ITI. Lapelong ni kani kejing aji hikai haka New Hope di Addiction Center for Women hamau kasyang mentakasngi ka alpu henru tarik luber ajar abusan. Kajing ajing kai kentup ya kajing pen internet, kajing siat jing bam, kajing pen bahai ketil elektrik, kajing penyai ba kajing maramot kali, kajing siat jing te, kajing sina jan, kajing tray wire, kajing teu jing wa bat kiwe. Kinong syak suma hanik sentar ke pen pau kajing sungu. Nam ta kani ke program nama kalong ba ajing mentoy sikade yaki. Kani kajing temu ai jing kai kadai si benta jong kajing temu badang ya syakmat jong ke dream ban ai kajing tebit bat kilat kilenti kibalak ban nek kibalak ban trekam nam ta ki kentai hadin kajing ko jing khia jong ki na kajing di drugs nakaliang mission director ke dream ba Francis Kaching a pen pa ko jing so kemen ba kani program kolong ba job bat nang ni khmat wa ong ba unang ya chu syakmat ban pen trekam ban ai syu kajing hikai gitu ki ba light na drug knang ba kinla ban jeng hala ki jong ki jan Tama dan wedding ne dan birthday jong lo jong kawan su ni kai su sabdi khallum ne shinrak ne ke thege ram ta manu ta ba shopping tule ni ka fashion design abi ha black fashion ni ma ka jere ba ka ni ni ko si kai ha po dan bos ko jing kajing mu kalong ma ngi kabakong san ne kadai bang gidon kam ne ngi ban berkhat ya ke rehabilitation jong kini kepada pergi rehab ba ngai UI ba bun ka kani kajing kali kawan na ka kajing sotu yang kawan ka por mga kren ki beliau ki bayadi yu bayu penon kami new drugs ngai kali ka ya ki ngai kali ka no ki lutsi yang araja paya pedeng araja san spai te ngasu berkhat mga lada arja san spa lutsi nunu khna numla yo ta kum kata aja bisa man kam man yo di drugs man mangasi te haba kalong kumta jarno bon sien hadien chitio e bakim don bisa shu kilai ski persyang man panai ne na kim yo sedang ki kam man tu ne tiep te nikila sedang man kita kam bade kami ke problem ka semi we ke jet problem mereka ba kongsan ka ba jingma ka ba kraw ya ka dai ba bon kidon ki kena ba dai ki ba yo ka jing start ya ka ba kin jing ka jingmot ka idea ya ha ka jaka ba kin tu kin thiam ki le no ki wat ban ki customer man ki wat brio shu ki ban di ki wat brio shu ki wat san jungot ti kila bandi new drugs kalami ka bai drugs ka bai penon kami new drugs ti nang tu bade kila yo san jungot kitu ki kena ru kitsa kitu ki balangat ru kitu ka ju ka proses kitu kin sawat chu bun kena ki ban pen shalan new drugs kanang pur kan kut chu kan ni astoi ti ngi ban perkhat nang kumnu man stop ya ka demand ya ka jing demand new drugs te kawik proses kalong ba kini don ki khna ba ki belawan rehabilitation centers di addiction centers te hangni ki yo counseling ki yo ji kai ki yo ji suma te hadin lai banai sau banai ki mi nang ni ki le yang ki le biang sha you lada kim don ka support bonsin ka family ki yo support na ka shnong ki yo support te ki perlok kim kwa min don lang mat ki te ka ja kam nu pun sin makini ki let gingat biang ba ki tu ju perlok be di jobs chua mayangat kan ni jingpang te ki hangat biang kan ni jingpang kim lalai te ka jing hu jungi ka long mat pelat chua ye kini ki ba don for rehab center bagi kan long part of the rehabilitation process yaki te bakin light bakin ngat biang hu ne yu te ngi perkhat man ai no ki kin jaji kai ki ji kai man hikai ki kani demonstration hawai ka center kani new hope center nam taki mil nam taki sendang hang tu nga le ubnai February
dia mengi baka response kalau very kalau positif ba kibun ki kena nang tu ki basa ang tu ki ba di drugs ki badang undergo ya rehabilitation kila tho sti kila pan ki kwa ban yo ji hikai ti na ngo tenat ma so sarong man ong ba ka ITI ka jingelang jung ba bisau kumi principal jong ITI la kloi man li ai ni ki ji hikai yang tu ti bila sedang gawe ke course ketika mobile photography mentang sedang seka electrical repair wireman course kan don seka carpentry kan don seka bakery ru te ngai i ba ka ketik bahai ka mensim jugi ni kena bagi kwa benang kan ono te dak tu bagi job ka tu baka long ka jing job ka tu ka training tu tinggi perkhat ba ong man wan saka wei ka center te mentang singi wan sa ha kini ha po ki female rehab center but ni ai ki ju ki demonstration ba per kam tam ki ba ya dei bat ki kam ki nang ki kintai te mentasi na bun ki agencies ki wan ki ai ki demonstration ki ni kintai te ba franchise hadu kan yo thadun ka jing kan men ba kani ka program ba long tas min ta kini kan thai kan urlong ka e kata ka jing thumu ka ba thi dan ka ngai i ka ngai yo men sim na ka to bangi le ha ni ka training bangi ai demonstration ki ni sindang tu ba pun ki kena ma arpo arsangut ki tho bagi kwa banang ki jat bagi jingnang ba per da ki layu i ni demonstration te ngai i nga suong ba kadega ka ba mentoi ba mat na thai ka ban sei so ba te na kata kata ki sawan lam ni ban na ngai scam maka ni kan mi so ka jing thu chu ngi la nang ila ban kala i we nei arngut ru man kala sa ban im biang ye khijing im ka ba bet ka ba yu ban im mala ban yeng hala ki jat la jong kata ka di kijing job khrau nam ta jungi nam ta ka soka